Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de imeri nonganti walang. Kini-kilong kimar ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Batha ka sarkar India ya baro ki jilla bat Union Territories ban shimi ki latrekam ban klanchu shu ya ka jingi kunthama COVID. Ringkat bakari baro ka we Hamighalia la sedang ya ka jing IT ka pun klanya du minnin ka sngi banyada na ka jing sa priang jong ka COVID-19. Baka Northeast Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrams kalayo pratali ki kamra pot ki bathamai. Hashwa ba pinya asngo ya ka khubor ka babnya skom haban shashkor shwa ya ka ni ka jing bana. Namar ka jing ki stat jong ka jing por ka COVID-19 ki banta ba pher jong kari India ni kintu iphi ki nong snga baro banlong ki ba husiar badon pendap ya ka jing IT ka baro arwan. Haga jo kapor irap lemi ki wei bikin yo ketika kentupru ki samla lor ki bah pereng kerta khat san hado khat prasnem. Namar bau Omicron ude ujai kenyang corona wathamai kalong ka badan kam ban kit khia bat ya dai ladi da ka ba bot ranti ekini ki lightly ki jing batha ki basuk ban bon. Deng bhai ki mask ya paji iwei na iwei da sat bhai la ki jong ki kiti ba ka dur khmat man la kapor. Nakabantay ki jing tip ki ba company ki bay day ba COVID-19 pilaban phone ki national helpline number not iwe are like ndai nyo pra not sound real but iwe not nyo san. Muntapat pinya asngaw ya ka khubor ka babnya. Ka sarkar India kala pathaya baro ki jilla bat Union Territories ban shimya baro ki la trekam banyak penklan ya ka treka kta ha ki jaka ajing sumar baro namar ka jingnang ki state ka COVID-19 ha ki ni singi. U secretary na katana jangka kot ka khya Rajesh Bhushan ula bathai ki jilla ban penbiang ya ki jingthia nongpang ha ki kadan ki pa pher ba ula kenturu ban kampen jam ya ka jing bodor ha ka basumar ki nongpang COVID. Nalor kata la batharu iki sarkar jilla ban kan thup lang ye ki shakri ki bala shong that na ka tanat suma nong pang pakun juru iki samla puli doktor bakin krishan lang ha ka jing khun prasha ye ka khlam COVID. Hamighalia la stang ye ki jing IT ka pan khlan banya da na ka COVID-19 na du min ka sngi ya ka te ketika la pen biang na ka banta ki nong tre jong ko ka khya ki shakri ki bakham ha khamat ba ki temmen ki badan jing stam ha ka met ka jungki. Minnin kasngi 8,000 lais pa anyo pusan mur kibriu kila yo ya ketika ha kaleng ke jela. Ha kawai par ka khubor ki samla lot ki bah preng kerta khatsan hadu khat prasnem ki belawan shim ketika COVID ke baningkong minnin kasngi ki don 6,000 lais pa life wingon. Ha asam ka jing ay ketika penklan ni ke booster banyadan ka COVID-19 kelas sedang nadu minnin kasngi. Menteri Wakami katanat jong ko ka khya ka sarkar Assam Ukeshap Mahanta uladon na ka program IT ka ha Jorhat Medical College minhin gasngi. Ha ka jingkran ba ka All India Radio News Mission Director jong ka National Health Mission jong ka jala Assam Dr. Lakshmanan S Uong ba la aya ketika pun klan ha Barok Medical College bar ki jaka IT ka balabu kerpang da ka sarkar. Uong ba kinong tre jong kokoi ka khya ki shakri ki bakhama khamat bar kinong song ki bala palat ndrup husnem kerta kila banshim ya ketika. Namar ka jing khie jong khanyang Omicron ubathamai ka sarkar Meghalaya kala rai ba ka jing rakhile ke men ka Jubilee ksiar ni ka jing dap san husnem jong ka jing yo jilla Meghalaya kan long ka bakham duna ban ya ka jing pun khre ko mala thumu. Habai keren bikinang pathai khubor minhin kasngi Menteri Rama ka Meghalaya konat ke sangma uloong baya ka program ha ka arhui teri ukalalingkat an penlong ha Jawaharlal Nehru Complex Shillong ba ka jinglum brio ha ketika jaka kan nong hapo kala hajar ngut kat kum ka kendon trekam COVID jong ka sarkar Meghalaya ka ba ai jingbit laipo na ka shispa ka jingbun brio kat kum ka jinghe jong ka jaka. Kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong. The Northeast Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrams kalayo apratali ki modular operation theatre niki kamra pot ban khmi ekajing e ka baya day pat kajing pot ginong pang u director jang Negrams Unalin Mehta ula kuburi ki jingduna ki babon bahaban penslam e ka por pot nong pang ha ka te hospital hendai da kajing yo ekte ki pratali ki kamra pot ki pathamai u ong ba ka long shisha ka khubor ka basngo komen na ka menta ka Negrams ba ki nong pang kin amdan kam shu banda hap upslam e ka pali ban sha sumar na ka menta ki jing shitom ki badan kam ban sha pot.
Kaying bishar bakli do jong kari kan sa thawi ka komiti ka bakar pang hapo ka jingilam jong nong bishar bala shong thai ka Supreme Court ban tokit binya halor ki jingduna ha ka rukom appa hara ha ka por balit menteri rang bado Narendra Modi sha Punjab lasngap bishar ek te ka jing ujor ki laingot ki nong bishar ki bakan thobi Chief Justice NV Ramana u Justice Surya Kant badu Justice Hima Kohli kadai ka jing ujor bala o da ka wei ka seng bala tip kum ka lawyer's voice kakanhuan ka ba senran ni menteri rang badu kala sakut hakawai ka flyover namar jong ka pakhang surok bala khat penlong digi nong hi persha Firozpur ha ka ba menteri rang badu ul haban phai no na Punjab klem de yo pendep ye ki jing thumu kam ka ba kan thobru ya ka jing kran pat ba ha ka te ka jila ka bala jande ka por penlong election Kajing ay ketika penklan menyadana ka COVID-19 kerpang na kabantagi nong tre ha ka koi kya bat ki brio ki bala pala ndop hos nyam kerta bat ki badan jing sistem ha ka met jungki kelas dang nu menhin ka singi ha ka lengeri ka sorgar India ka penbana ba amdan kaman penrong kerteng thamai ban yo ketika penklan ka jing bu skill par kalat online ban yo ya ketika dawayada kelas dang nadu ka singi sajan bala dep Ka sorkar India ka pentip bakidan 100,000 life laingut kibrio ki belangat hau kenyang jingpang Omicron hakeleng keri tat haduk menta. Na pedeng kini 1,000 pasan pu arngut kilayo jingkot badan ru ki belami na India. Minni kasni ki India kala sakhi haduk palat silak nyop hundai 1,000 teliki kes COVID ki bathamai. Ki bedang dan yuk kenyang jingpang corona he India menta lani ki active cases kilong palat nyulak arpulai 1,000 ngut. Katanak kamakmi ika kot kakya ko ong bala dep test COVID hadu palat ndrup khandai klur khan reu lakngut kibriu hari India tat hadu menta. Hameghalaya nyopungut kibriu kila yo uknyang jingpang corona menhin kasngi barkhat samut ki wepat kila yo ke jingkon. Ki active cases Hameghalaya menta kidan sauspa sawu prangun. Menhin kasngi armut kibriu kila khlat no na ki jingstom ki bede ba ka COVID-19. Kiba buntam e kinong pang COVID menta kidai na East Khasi Hills District hakapa kidan hadu laispa nyophuingon. Ka sorkar Meghalaya kan sapan thamai biang ya ka Meghalaya Town Country Planning Amendment Act 2000 ban pin ko bor ki lightly ki Autonomous District Council ADC kum kita ki badan bor ban ai ki permission na kabanta ki jingte yeng ki balong shabar jong ka Meghalaya Urban Development Authority muda ya katega rai la shim da haka jingilang kabla long hapdeng ka tanat ka papet ya ki kampon roy hasar mat ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ya kabla penlong haka tayo ka balai jo uno pra 8,000 arhoe haka jilakai cricket final 3rd division jang Shillong League ka lompangat kala yo eka nam jingjap persha eka mausan ram ha ka jingi khun ka bala penlong hamaran pulu menhin kasngi ka lompangat kala job eka tos mat kala jiet bentit ningkong ha ka ba kala yo ban kamai shis pa sau phoran bat ha baro shipo wicket ha ki khat khandai point san over u Sachin Kumar ula kamai lai pupraran naki arp khandai ball ba uriki nongbet bala kawang ball lai point san over ula ai arp horan ba yo pan hap laingut ki weekend hakawai pa kalyang ka mosan ram klala man kamai shis pa arpun riuran ha ki arp over u standing well nong si ula yo arp pupraran naki lai pu ar ball ba urudi ula tiet khat ar ball ba yo hado arp sauran ya kana man of the match la yo ra da u Raja Balmiki jangka lompangat u bala yo khat riuran naki arpoi ball ba di open hapru lai weekend ya kana man of the tournament la yo da Akash Datta jangka lompangat u bala la man kamai hadu ar spa live khundai ran ba ndri weekend hasantli ki jinge khun katu gani ka khubor klakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sngob haba na pan mata se ka program ka banbon